halorduan ku sakramen jinggi jame putra Yesus opu bayar nabne koblei bari adurupu hani halorduan ku sakramen Iskem hame bagi syania opu jongki angin hame donut ilai di angni halorduan ku sakramen jinggi janu putra janu inle medon kiting jinggi ingin bagi tipske melong sakramen jinggi berkuyangi gopu baim gokdu bakrung jongme top samen sim babli batian damai das nam jami ku sakramen jinggi Ini rob dan singomu manla kapor sakramen pitam keduan tolong bulai kau buram hau pa hau pun haman sim bakut kumbagan Allah ha meningkong kunjunta berbarabor cinom na cinom amen Nyerap dan singamu manla kapor sakramen pitam keduan berbalong belai kau buram hau pa hau pun berhaman sim bakut kumbagan Allah ha meningkong kunjunta berbarabor cinom la cinom amen Nyerap dan singamu manla kapor sakramen pitam keduan berbalong belai kaburam haupa berhaupun berhaman sim bakut kumbaga long hagaba meningkong kuncu menta berbarapor cinom la cinom amen ku try Jisu imane yame hakane ke sakramen bukutam keduan medan hangni halor keduan balabu bahaya me namar melong ublei jengi ha monstrans me ya ubah ngiyo i deki kemat beri jengi tang kum kadur jong upu Henry dakak tien jong mehi ngi ngej ba ha une upu medan mame ublei ubaim ukun jong ublei ubalawan lang do lang ba kamaria te seti bantu pen im yangi nakipop na kakerteng jong mehi kadai kakam kepamelawan ban pendap kat kum kajing pta jong ublei ukpa jongi yame ni IT yalade amar kata hakane kano paisingi kakanta hakapa ni jukun mau berbor ya kajing saksitom kepa khadu kepa syirkai halor kading pna hakapa mela sedin yalade tang haki lai teli ki prek hadu katno kajing pang jong kamet ki kti ki khausiu katno melakyu halor gading phna
pada kipop jongi ken ku Jisu kibela penlong pame menkit ya kan ke jing syak sitom kapas ngau syirkai hadu kata-kata apa ngi perpusan ya kata ke jing syak pame la syak kalong kebangi melak syuk ban mudur ba ubreu udang la pan syak pan poi hadu hauding pena wat kitu kibreu kibala syak sa nar pena rengkaban me kila yap shwa jong me Henry mamepat medang im kham slem oi melolong ubreu melong ublehi pakane ke jing lek jome kapan i hadu kakno ke jing i ke pakrau tame wa ublei udon yangi ipan map name ya bun sin ki por ki klimat ki ba ngi lalong ki sya ki syabuk ki prek usung ki jing kura ki jing pentiu ki jing krenbeng ya me a isne yangi bun sin ngi poi perkhat don ki por ngi la lek nang Henry ablei melong ubai isne pat me ai ap yangi bangi tu kala ka pamut ya rabengi ang ba ka ni kajing syak sitom jome pengen dubla ban ino dak ya kalenti jong kapop ya karkom im jong kapop to simti ni turwa hame ya ka pertei barok ka we pakin dub kala ka pamut padai kiba na kano kan niamru kiba dei na kano ka kerdan jing im kristan ru nadu bakli du hadu kibaridu ya IT hame hakane kanok pai singi pada ke Jingisynei jong blei lomba ke jing syak sitom jong me ku Jisu pakin dubla panyo mat ya ke jing suspa jong me hakane kanok pai singi kon men ko para syua bangin duai kecing duai Jingisynei-blei syak skor ya kani ka sound ka ba khat dream kadon khat way di khat to sumar ya nga ablei namar nga wandri hame nga ong melong utrai jonga ngamyo jing bha light name katno kidon burom kiriu khoi jong utrai ngas ngau bha banyalang batki kitu ki babut ya ki blei nong wei ki penbun ya la ki jing khuslai ngate nganom yo benta ha ki jing kenya jongki dalelei ngan omlet mane ya ki blei thau jongki utrai melong ka jing yo kenti jonga melong ki e baro bangadon bat ngadon ka me bat ya ka bha jonga kano ki koridor ki jen ai jong me yanga ngalayo kanong kenti babha ngayro yo trai unong ai buit jonga min medru uyalam ya kadono jonga ngayai don yo trai hakmat jonga namarba ujan ngam kuslai kumta kadono jonga kakemen bat kasngau bha bat ngasngau singain barabor naba men om IT yanga syaka nyamra Pat men om sya ba ubai jong me pun mat ya ka jing put men pin i hanga ya kalenti ka jing im hajan jong me kerhai ka jing kemen ban syong bat me ki jing sngu bha si junom kon men ko para kene ka sam ka ai jing kermen yangi pa ka thu ru syapang ka jing yai aing nut jong ujisu ban pendep ya kaba ukpa usngau bha pat ba u ya u layatu hange ru syapang jong u ha de khod ba sipau na ba men om IT yanga syaka nyamra bat men om sya ba ubai jong me uning put u handrei ulami pat ha ka singi balai hadin balabu ya u hajin tem kedai ru ba utrai
Baik itu kibriu kibayai wat ya utrai. Namarba utrai ublei jungi umju ino yangi. Une unong wai sam wong melong utrai junga ngamiyo jing bha light name. Oi kan men ko para om dan jing bha light na ke jing bha na utrai. Pat dei na kan nekadaw ni dei banyai lek borobor syau banyai don ringkat batu bandan borobor ya u hakad onot ha ke jimut jing perkat hakabor jengi ha ke jing sengau jengi pat bangin IT borobor ha utrai po un sensyar ya kita kibor pat ke jing long jengi barok kowe ti den nang ne ngin sayo ya kabor jong ke jing Jingisynei-blei hangi bat abangi turwa ya lade ngimdei ban klet ru ya kiwei pat ki para breu kajing duai ke babae kalong kajing duai ke baturwa khambun ya ki para breu ban baduai na ke bantai lade ti namar kata dengan IT ya ka perthei borok kawei takane kajing duai Jingisynei-blei jungi hakane kesingi bat ublei untuk isnei ya ka perthei bat mangi barok si perthei ngin laj im andre om ba ngin kemen ba endon katok ane hamtam la haba kidei kinong shun jungi kiba syak sitom ngimdei ban kemen andre ngide ban duai na ka banta ka jing pen im ba ka jing laj im jung kiru namar kata kon men ko para tin duai na ka banta gane hakan dikenok pai singi jong ka jing duai Jingisynei-blei kok pa jongi ubah pening kelong kepui kersteng jome dan wan ke ma jome kelong kemon jome ha kendau ubah pening doa ini mentah ke jingbang jongi ke bahala kesingi batong ma bingi ya kiringkan jongi kumbangi ru ima be kibalat sniyangi barwadalam yangi sake jing pensyoy hendrei do pelai dengi naga basniu amen Hublei ko Maria kepada kecingnya utrai dombat pan dekerku ya pan ding kentei palaku ya sok boy jong pau Jisu ko Maria bukui ukumi jong blei tutuain ke bentai jengi kinong pop menta ban kapor kecingnya jengi amen ngangeit hau blei upa bedon bor baro unong tau ka beneng bekakendau badau Jisu Kristus ukun bamarwei jong utrai jengi ya walaupun namun sim bakoi ya walakan ka Maria tesudi ya walasha leben apo Pontius Pilatus lasana naya ulaya palatebia ulahia risaki bayam hagasni balai lamipat naki bayam ulaki syabneng ulayshang syakaman ublay upa badon bor baro nangta wan pat penbisar ki baim pada ki bayam ngangeit ham sim bakui haga balang Katolik bakui haga jinga selok kiri bakui haga jing map ekipom haga jimi pat kato pada haga jing imbam cukut amen kok pa bom cukut ngaturwa hame ya kamet pat kasnam kamen sim bajing long blei jong kun it jome utrai kendrat jungi uji sukuris pan biang na kapenta ki pop jungi pajong ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit sat jong u tois nei yangi badya ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit sat jong u tois nei yangi badya ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit sat jong u tois nei yangi badya ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit sat jong u tois nei yangi badya ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit sat jong u tois nei yangi badya ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit sat jong u tois nei yangi badya ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit sat jong u tois nei yangi badya ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit sat jong u tois nei yangi badya ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit sat jong u tois nei yangi badya ko perthei baror ko we namar ka jing sha sita ma ko dit
sát trong u to is ne yangi badya gaberthei baro gawe ko pa bom chukut ngatarwa hami yakamet batkasnam kamen sim baching long lei ukun bei jome utrai kan rajungi Jesus Christ ban pen biang na banda ki pop chungi bachang gaberthei baro gawe Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Kokpa Bamchikut Ngatarwa Hame Yakamet Batkasnam Kamen Sim Baching Long Lei Jungkun Bei Jome Utrai Ken Rajungi Jesus Christ Ban Pen Biang Nagabanda Ki Pop Chungi Bachong Gaberthei Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Prachai Barakaway Kokpa Bamchikut Ngatarwa Hame Yakamet Batkasnam Kamen Sim Baching Long Lei Ukun Bei Jome Utrai Ken Rajungi Jesus Christ Ban Pen Biang Nagabanda Ki Pop Chungi Bachong Gaberthei Barakaway Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Namar Jingsha Shitong Bagardit Sa Chungu Tois Nayangi Badeka Pang Kibashitong Ngatarwa Hame Yakamet Batkasnam Kamen Sim Baching Long Lei Ukun Bei Jome Utrai Ken Rajungi Jesus Christ Ban Pen Biang Nagabanda Ki Pop Chungi Bachong Gaberthei Barakaway
Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Namar ke jing sa sitau makodit sat jong u To isnei yangi bat yagi bapang gibashitong. Kublai bedon bor Koblei be im jinom. To isnei yangi bat yag berthei baro gawai. Koblei bakut koblei bedon bor koblei be im jinom. To isnei yangi bat yag berthei baro gawai. Koblei bakut koblei bedon bor koblei be im jinom. To isnei yangi bat yag berthei baro gawai. Kublai bakut Koblei bedon bor koblei be im jinom. To isnei yangi bat yag berthei baro gawai. Kalitani jong ke Jingisynei-blei Ko Jingisynei-blei ke bakersoi na kasadam ukpa pamjukun To isnei yangi bat yag berthei baro gawai. Ko Jingisynei-blei ka buram bakrau tam Niaro yak jingkrau jongmei. Ko Jingisynei-blei ke jingmaya bamla syampang Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka umpo liu bakersoi na ka jingmaya jong ke Trinity bakoi Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka ba omla ban syampang da ki breu ne da ki angel Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jing im bat ka jing kemen Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka ba khamkor ban ya ka beneng Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka tolong ki kam phla bat ki jing phla baro Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka ba kantup ya ka perthei baro ka wei Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba wan hiar sya ka perthei hakadur ka ktien balawan longdo Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka din mong ka donut u Jisu Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba don hapo ka donut u Jisu ba dap Jingisynei kam tam ya kinong pom Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist bakoi Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ha ka baseng ya ka balang bakoi Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ha ka baptisma bakoi Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba pen manhok yangi Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba senran ya ka jing im jongi Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba kudup yangi kam tam hatimir ka jing yap Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba ai yangi ka jing im ba ne junom Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba don ringkat bat ngi haman ki benta ka jing im jongi Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ba yada yangi na ka ding du job Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka atiar ka jing kela ka pamut kinong pop ba e donut Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka jing lungok ki angel bat ka jing bom syampang ki rupoi Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka jing bom la syampang ya ka jing maya ublei Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka basei yangi na ki jing jenjar baro Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka tolong ka jing suk bat ka jing kemen jongi Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka bakhot yangi na ka jing suda sya ka jing im basisha Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka bakantup ya baro ki mati jong u Nga shania ame. Ko Jingisynei-blei ka pansingiat jong baro ki jentau blei Nga shania ame.
ko jingisynei-blei ha ka babaro ngyo jingisynei ngashania hame ko jingisynei-blei ko jing tengan batiang yakito kibaleng a mansim ngashania hame ko jingisynei-blei ko jing kermen kito kibadu jing kermen ngashania hame ko jingisynei-blei ko jing jatha kito kibashem jenjar ngashania hame ko jingisynei-blei ko jing pelait naki klam ngashania hame ko snam bat ka batut na ka no jung jisu balong ka thame ka jingisynei yangi ngashania hame ko snam bat ka batut na ka no jung jisu balong ka thame ka jingisynei yangi ngashania hame ko snam bat ka batut na ka no jung jisu balong ka thame ka jingisynei yangi ngashania hame kon men ko para ni layok pediang ye jingisynei-blei jingisynei-blei kan he peteng hangi hakane kapor hakaba ne uju ublei jisu un sapen kot kan khia yangi na baro lengba kane kasnam jong u badai kadak bat kakam jong jingisynei-blei yangi blei uyai sumar yangi na baro ki bantai jong jing im jongi ngin sa skor kumno blei usumar sukheringi sa na uisaya nong ko ba sa phun riu hot lai bat sau to sa skor yanga phi ki ba ngalakit nadu dangkha ki ba ngalakit nadu dangpun wat anda pitamen ngadang dei uju anda pilanyu le ngandang kit yapi ngala thau yapi bat ngandang hapkit ngandang kersan yapi bat ngan pelat im yapi une ude ublei jongi bakren yakin kiktin to ngin sngau sngai to ngin don jingkermen to ngin om ting kane ka jing tho ka ong ru hangi bangim dei banting ngi don kana kono jingpang ngim dei banting jisu ulakit ulaba ya baro khai ki jingkit ki bangikit na nadu ar hajar senam tam mensua to ngau singai u jisu ulakit ya phi phimkit marwei ya ka phikit manta da dei ki jingpang ka bajur jingpang ba ki doktor ru ki ladu jingkermen ki jingpang ha kat onut jong phi ke ba de ki jingmong ke ba la don hangta nakadau jong kiwe ni nakadau jong la de hiru la da pi don kanu ka jing trang ber ke jing angnut jong phi andrei las lemba phimyo kum banyo ya la ki jong ki khun ne ke jing sitom ke balenter sak ke ba ki doktor kim lap andrei ka jing sitom kadang yai don patbun ki ha jing im jong phi IT ya kita baro kana kono ba jing pang kam don dor ha khmat jong utrai haba phi IT lot ha utrai haba usimti phin salong ki bakot ki bakia don kam tang ke jing syania jong phi ha utrai bat un sale ya ka ba don kam ngin ong ha utrai kan long ka mon jong me abangi ong kumta ni IT lut nadong syadong ba utrai un sale ya ka ba umon banle andrei de ban yai up bat ban kongu ya ka ba utrai ong hangi ba ngan sale ya ka ba ngadon kamban le wat lada dei ka kam phala ka barit ru makana ngan le andrei don kam tang ba phin syanya lut hanga wat ju khuslai wajuki kuslai haki jimut jeng perkat jeng pi ngadon manga uang utrai kena mar kata dengan IT lot ialah de baro IT berteli hau da ka jeng syania da ka jeng i bat nura ka ba bret ialah de hau bu ialah de haklong hok ti jeng utrai kumba i mei i thum i kudup yangi halapne utrai ru yangi bu ialah de ha kapene jong utrai ha ki kijat jong utrai ha ki sangti jong utrai
utrai ukit uba yangi mudur utrai udang sim ya kejanjit udang ba yangi udang kudup yangi udang bu yangi ha senda jong ke ngap jong u bat udang do udang dait yangi bat un pen kot yangi un tak dawai ya ke jing mong jong ke mensim jing mong jong ke met jing mong jong ke jing adai ha pedeng sikurim ha pedeng si henmen si para hapdeng si keme si khun si kpa si khun si yeng si sem pat ki para marjan rude pat walada don haga jinga dei ba piyo jingmong nakadau jong ki bahalor riuniam ki jongiru utrai un sata dawai ya kata pat un saya lam ya pi syaka jing suk ka mensim namar kata kan kapor ai tilot autrai tak pangiro tak kirimiang cintur jengi haleluya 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 shimti ya ki kunjo me Jisu shimti ya ki Jisu isnei sai ko de kasnam ko tan jo me Jisu ilong ki kun ki jo me mitip hi ya kata to putra hingga IT ya ki hame hagane kapor kanta jo me jingisynei berkecing ke pakata me jo me Jisu Jisu shimti ya ki Jisu shimti ya ki Jisu shimti ya ki Jisu isnei ya ki Jisu kamtan gitu kiba angut nomar berkecing sistem jengki kelaban selam isnei ya ki Jisu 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 hiru khat kerteng jeung berkanam jeung Jisu bakin sakwai bakin sakia utrai dakan neka juga kerteng hi kedege jeung duai ke bahata mapi duai hau Jisu bon pelajin ya pi Jisu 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 shimti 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 ki shimti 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 ki haleluya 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 Jisu nang kata ya pi ya kene kapor kam ya kene kejing e jung Jisu ya pi ya kene kapor udang kata ya pi udang pengkot ya pi haleluya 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 Yesu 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 shimti ya ki Jisu shimti ya ki Jisu shimti ya ki Jisu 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 haleluya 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 utrai udon berpi menta tengek nomar utrai ni ong ha utrai menta ko trai melong kajingyok kenti jonga melong ki barok bangadon bat ngadon kam mebat ya kabaha jonga kabaha jongi ubat utrai ngin omdon jingting panyidon kene ke jingkermen mal utrai ulong ke jingyok kenti jonga melong ki barok bangadon bat ngadon kam de kadakane dengan piriang ya jingkerku jong utrai akan kapor susu utrai ula kerku ya pi ula kata ya pi ula ya pi ke jinghun mensim ke jing sengosuk mensim par unang yai ai ya kan ke jingkermen hapi par ru ya ke jingkot jingkia
phun ham sim ba khoi Kumba tan long kumba mani kong kum chumita ba baragor chinom la chinom. Amen. And your royal try Jesus Christ. Chinom la chinom. Amen.